Ti sai simpat ngai kubli phi iwe pewe kan ka por ka mata leng ba jong kan ka channel MR Don channel. Ikon syap ngasui ka bar aingu yo blay terkena jing bana jrong ubal aingi ka met ka besai ka baklan ubal aingi ka jemur ka perkhat ubal aingi ki kam ki kti ubal aingi ka kup ka sem ubal aingi ki ek bar khoi ngisui ka bar ai ka burom ka bakar pang tam yo blay terkena jing uru bu ru thau jing drama sundar kat bat ngi andre ngimla ban ya long kumne ngimla ban ya triak ta ngimla ban ya yeng ngimla ban ya keren ban yong ngimla ban ya khana kun tertem ki ka mat ka ma ko ban wanra kan ka por ka munta ka long ba na kaleng ka jonga masta don channel na stru ban ai khuble e kerpang e yaw MP badumurom jongi nane na po silong sit ibal atristom kat la kat yai ya ban persutu ya ka sorkar pedeng ya ka wanra ya ki mat ki jura ki ban yade na mata ki kaput na mata ki develop kini kitai ki ban hang le hapo juga ni ka jala ka jongi ki don ru ki ba keno kento balai tang man ra da kita ka tang ban shu wan kita ki sapai balai la shu ainam yaw tau MP ting ngaku abang dong ya kum kini ki briu ki ba wo dau kum ta ti ngong kum de ni kanuk samo ngilong ki kristan ngilong ki kristan ni hap hi ban ai ka jingiro yo try su jingi yo try nang bu nang thau jingi balai namar ba ula le ki kamba ula pandit pendiang yangi ti bangi ki kristan ngi dei ben bot nuksa ya kita ki genjat ki jong try jingi ubala yalam khamat ingi dia namar kata ka uno briu ubale bha tingi hap ban ai mensim ni hap ban ai mensim ni hap ban kentu kun pham ni hap ban ai kata ka jiro namar ki kam ki jongu ki dei kita ki ba ni hap ban yaro te sibu mata wan we briu ba wan ban uban wan ai jing ai pi uban ai pi kata ka gift la ne ka jing ai sngau bha hato pi ben pi kho yo ne pi yaro yo te piero yu em te kane ka jingle jung empiro ka dei ka we na te ki gift ki jing ai snow bha ki jing kan so bha na kale nga jung ba ula wanra ya kita ki noki ki jing don kam na mata kani ka jala ka jingi mo kaba kong santam MP jingi Martin Kren jung MP Ricky Ejason kon Martin Kren sepang kani ka border issue kaba nagaliang jung ki pradok pasnam jingi naga por kisem jenjar lah ka trega kata ka ya yang kumni ta ter hai kap Bangladesh kaput Asam ti MP jingi isat persngam ha ka jing bom tikna kita ki bor pahara ti hamar bakunta hamar badep keren MP jingi adin ka arsong ta wut ki helikopter ki lapo ti ke kene ti hato ngisu pendram ya ki hato ngisu pendown ya ki hato ngisu baju ko ya ki nyap ai ka jingi ro em namar bamaki ken le ka kam ka babhang ngi ti ka party VP ka party pra ngi ti ki lagi de ki MLA lagi de ki MDC lagi de ki MP kimnom sim direct tang namar ba ka de kataka tang namar ba ki yo tulop nang ta ki donru kata kajing angnut kumno ban sandur kumno ban thau thumai yang ke jala ka ba ik jogi kita nru ki briu kasi jungi mata ngi kasi mata ngi dona po kasi andre tang ya kata riti ke dustur kasi jungi ngla bantip hajing sha uble ula bha yangi ki dikhar kumta ki kasi kumta ki garo kumta ki phareng kumta ter la bha la ka jong kulsor la ka jong ka riti ke dustur la ka jong ka karyam ka be te kumta ngong ya pi parlok namar baka parti VP hi kami om bakan tang ban kamai spa ban yo ya kata bai benai mo ya kata tulop ka mamaki kidon henry kidon ru kata ka jing angnut ban sandur na mata jong apa jong pi ditangkan lagi video ke jong akan ka por ka mamta kubei subun